Hadin balayo ji ithu kum ka state party ha ki Southli ki jilla jong ka ri India ke Election Commission of India ha ka shipautrik ya yong 8,000 phulai kalamin jurbar ithu no ya ka Aam Aadmi Party AAP kum ka National Party bat usap jong ka kadai ubrum ne usinsar. Katkum ka hukum jong ka ECI kalapen bena ba ka AAP kalapen biang ya ki jinan ka menyo ya ka jing ithu kum ka National Party katkum ka paragraph 6B 3 jong ka symbols order jong ka party bala ithu ha ki Southli ki jilla. Ya ka party AAP la ithu kum ka state party ha ki Lightli ki jilla kata ka Punjab, Goa bat National Capital Territory of Delhi bat ka jilla ka Basau ka balakan thuplang kadai ka Gujarat. Lakan top lang ya ka jilla Gujarat hadin ba ka AAP kala le bha ha ka Election Legislative Assembly ka jilla Gujarat ha usnam 8,000 puar. Ka party AAP kala penyang kertong bat ka jingyo vote kala long khat point khandai puar percent bat kala job san seat na ki hispa pra puar seats. Kumta ka ECI kala ong ba ka AAP kala penbiang ya ka jindan kam banyo ya ka jing ithu kum ka state party ha Gujarat kat kum ki kendon ki balabu da ka Election Commission.